nalor ka jing Rakhe ka bala pelong da ka himan nong khla hopok merang ba da kasnong nong khla hopok nong khlaw ka jaj ben riu hi mata ka sni borok away kala kan mau burom ya ka Lyngkhuh Sngi Iap ka basis pa pra pendusnem Jong Tirot sing Syiem akan ka sni la yu i ki seng ki ba pher nadu ki Sengbhalang ki kenhun bat kumjuru ki pat ki kenhun kila penlong ya ka jing Rakhe man kan mau yo Tirot sing Syiem ta ka babu sentiu au mot balatei na kam ta Jong u bat kumjuru ng ba ki de ki program ya ka bala pelong hanang ba shlong hagui de ki district ya ka bala shimata de ki Sengbhalang bat kumjuru ki rupai ba man kan mau ya ka ni ka sngi ka bakhrau Jong Tirot sing Syiem Henry mata ka snam namar ka jing lenchop jong ka jing pangklam coronavirus ai i ba ka jing Rakhe kam shimlalong ka bubun briu hani la shudon tangkat tu kan ningud namar ki kendon ki bala bu da ka sarkar ki khangla de ki pai ba bandai jing ka jing Rakhe kan maborom yaw no Syiem. It is amongst the young generation that the memory and the brave deeds of this valiant son should be made known to all the young people and the young generation of the sacrifices made in the past. For our tomorrows, they gave their today. So that I think that is something which is very much suitable. I mean, which is very apt for Tirot Singh, that for our tomorrows he gave his today. Tirot Singh forms part of the tribal resistance movement, which is an indelible part of the national movement. There are brave tribal heroes in our state. Apart from Tirot Singh, you have Yang Nongba and Patogan Sangma and many other unsung heroes. And it is their valiant deeds, their heroic sacrifices which form part of that rich narrative of tribal resistance movement, which actually is a precursor to the national movements that gain momentum later on. We had the first war of Indian independence in 1857. Tirot Singh's Anglo-Khasi War. I mean, the war in which Tirot Singh participated is known as the Anglo-Khasi War. That took place from 1829 to 1835. We are here today on behalf of the National People's Party, along with the National People's Youth Front and our leaders from the NPP, to pay respects to one of the greatest freedom fighters of India. Tirot Singh was a person who epitomized valor, integrity and bravery. And today, this is a day that we should remember as a day to remind each and every one of us that it is our bounden duty to serve the people like Tirot Singh served his people, that we must serve our people selflessly and with sincerity and with dedication. I'm very happy to be here, and this is a great day for each and every one of us. Ilaro kanong bau dai wai nek takirulan lade. Agade kabri hiyo terap kejongi banje kun persak ya kibor kibana sabar ya persang ya keban tombor ban kni jentet jika hok ba ikhtiar jongkari bekejat penreu hati spak senam kiyo mansua. Andai kai bang kwa pendong kam tam ji kistamla kiba long kinong teng bat kinong pentelun ya kasalan tem ban sakri ya kari bekejat penreu gende peteng gumta kalong kajing ijri kada kamdai kabasuki phalo tang sipang por handai kajing ijri bun sien kaju kersoi nak telong jong jengbut jong perkat kamen Syiem kata kalong banlen tadi nam takari bakajat penreu berkawai pak kata kaju kalenti haki spak senam ki mon maswa nirang yakren bat ngidang kule ki histori hindai takaju kamen Syiem jele haduk ini kisngi kadang par bat kadang yai kersiu ya uwai poi dukot jong kajat penreu bangi de pai khmat ban sotu ki ai kita kimat ki jingi ki bangi kum ki samla kam tam kum kali ka pateng ta ni hapan teng ye jingi de kat sebengi pai ki jingi sudah kum kari bakajat penreu bat kum ka jalai bro kawai handai preng jong kita ki jingi ki ba fer ki bangi ya kendu kum kajat penreu ki jing terha ki bahar kom handai kwa sos kem galong hadu menta kajat penreu kampat semladan setra jong kariat handai kadan preng jong jingile kata kamadan tma
Padai lor kita kinong rem kajing yok men Syiem ju kini pat kalong pateng ba menta kadai long ba kajing len dade kum kilong swa kajing yok men Syiem ju ki samla ba menta dai hinuksa jong kajing len dade ki klawat ki ba lalej haswa yangi bat kata kalong kajing yele kam dai ban kut kajing yele kada bi yepteng na kawai kasnam syakawai pat kasnam namang akran ya kata bingi phai ki isu bo fer ki ba kum ka chat benriu ba kum ka chala ni angnut bat ni mi denti bakin long do long snam hapo jong ka bri nyutrap hapo jong ka chala bro kawai taki phau teli kisnam kita ki isu ngirang yaksa kita ki isu ngirang yakran kita ki isu ngirang yakhi hamadan hengrai susi banong ngempat semlei kanunu kaan kamajida kerpang ya jinglong pa kerpang jong kari ba ka chat benriu bro kawai bawel bat ne dapat kenmau kamtam je ki isu ILP kabadai kawai ke isu kepala ki yaksa ramta lagi phau teli kisnam lacan asnam duna baka sarkar kalapas kita ka resolution isnam thmai kalek kita Christmas kalek hinrai kata ka ILP ke ba pajba anglut ke ba ying thobar thaan kalapas kalapha sarkar India hinrai hadu menta mane ladang ye peteng ban khendau thala ya jing anglut ba jing don kam jong ka jala jong ka jat kru koi yak taan bakar pangtam maksudna cibut ne ba nyo bandan lang kumni baro ban sa jikin ma wala sia ka por ka bakhim ka por ka ba la sing nim dolong la lut namar ka jingdon jong ni ka khlam ka balawan na kani ka hakini ka sla jong ni ka perthai ka keleng kiri jong ka perthai bar ka ri ka jong ni rukum ju handai kat ni ngidang don ban mi la sia namar ba nyimla ban chu shong ayeng ban chu kan mau na yeng la ni ban chu klemi shikmat ban wan ban bu du senti ong ni ban yunu jor ki kam ki bakrau jong ni uri krau jong ka jat ban re jong ni ngara so tenat ban ngada ai khublai 6000 ngu ya ka khasi student union ka bala penyang yang diumot deling ba ka jitre sitom jong pi pasang ke siu ka bangiru ngiyo ban ya wan lang hang ni ban ya bu senti ban yo ban ya kenmau ya ki kam ki bakrau jong ni uri krau jong ka jat ban re jong ni Tirot sing Syiem ban ngasngo bakani ka jilong Syiem ko jungui ka jat menri ko jungi kadang ne bakadi banne pateng la pateng wala ulayap wala ngila kenmau ki spa tali ki snam jo ko jingyap ko jungu ngareng ngonong ipi ko ki samla ko ki parat khot ko ki khot jong ka jat menri tongin kenmau ba hado menta udai Syiem jong ka jat menri ko jungi wala umdan shu ban ni ban ni dang dai ki sipai ki brang sa aksla perthai ban buat ya kanuksa ka jungu ban buat ya ka jingelam ka jungu ban yele nam ta ka jat benri ka jungu mar hado menta ka jingele jungi kampat kut ki bubun ki jinge bakum ka jat benri mi kendo ka jong rit pat ka jungi ka jing syak khnyat jungi ya ki wi pat ka jat benri ki ba he pan hado menta ngidang don apeng ka jingele ka ba umil Syiem ba khrau jong ka jat benri ka jungi ulaya lam menar ya ka jat benri ka jungi ka ba hado menta ngasot nat ba nginang bun ki sipai ban yakun na ka benta ka ri ba jat benril drangi pet kumbolong menta kum ka jat benril kat jaba phai ngidap tang da ka jinge sudah dang men kani ka sarkar kalau ong bangini kran no e kata ka border issue bar ka sarkar Assam tingim tep shanu kan poi kata ka border issue lani kata ka jinge penben ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam namar man lagi sarkar ki juwan ra ya ka border issue ka weni ki issue ki ba khmat do banyak keren nak banta jong keri baka jat benriu man lagi political party ki don ya kata ka border issue hak manifesto ke jong ki re hadu menta ngidang ksat ngidang linga ngidang ya keren ya ka border issue bad ngakwa banong ya ki nonglam ki jongi kita ki political leaders ki bodan ni ka bor ban sandur ni ka border issue ngikwa banong ba sobha wadi lekai baka jat benriu wadi lekai baka sentiment jong ki beriu wadam kan tarik election wat nam khan banai nam khan snam ya ka election dalai ruem khan ya ka jat benri ko jongi katnung ne hatung ilok secure nem kum ka jat benri hatung scam nem kum ka jat benri katangi kwa ban pha ka khubor sya kita ki political leaders ki jongi ki bakran ya ka border issue ngida thrang ngina ai men Syiem ya fi ba pin ya kran ya ka border issue handai ngi kwa ba ngini i ba ka jing shai ba ka jing shingan jongi bri thai border ka dai ban wan ka dai ban long no ngide ban tip no hangnu por samu jongi kum ka jat ben riu ngide ban itu no namar balai ngai ba ka sarkar ka jongi tang shumi ki issue ki ba
bunjat dang kini ki benai batang kini kita yo beladap lami ke isu ka bede boto khau lami ke isu bede kiwai ba kami sial ka baningkong ka bikin kran kinong hikmat ki jongi kibong kami sial ka don ka corruption nginwat kibong badan corruption hakata ka jing penja ayu khau nginwat kimi ningkong kyong ka sarkar ka scam kam khalam ka scam ka pani ba ki sngo ba ki don ka jigit khli tang ban scam ka sarkar ban scam ka jat benriu na ta kadau ni kwa banoi ka sarkar ba shimkhia ka bodar shu ngin kersani pi nginai mensim pi shimkhia kata ka ka baningkong ka bang kwa ban kran ban ka baar ka bang jia kran ban ka bang do tia do dam ban ka belarung aman lak suyeng kata ka isu ka ka ILP ni kwa ba ka sarkar kan kran ni ka ni da ka mensim ni ka ni ru da ka jingkit khli lanu pinwanra lanu pinle kran ngiling ngi pisa mengi ki pat ba pen scam ni ka ni ru kajat beru ke bom kelet ye kiru yele kajat beru ke bom kelet ye ki kamba jong ye riulen lade kadi kajat beru ke bom nom sakma kadi kajat beru ke ba kalawai jongka kadi kalawai ke bedap di kerman ha kajat beru ke jongi pada ngipet mentah kalabun kajing hitam telai kalabun kajing setang kajing bom metali kalabun kita kinong diri kita kinong bayriti pakum juru ngila ya pendem tedong ya lade ngila serenda ya kata ki hok light lut ke jongi la ni ya kata ke freedom ke jongi maksud tenat bahau ni umot la tho ya kentin Tirot sing di riu idri unong elek light lut bot unong penyeteli ke jam la da manga bot mapi ni kan mau burom yoni uru krau ada kejap ru jongi kan mau burom yoni uru krau ni hab banlong kiba it ya kari kiba light lut bat kham tam kinong peneteli ya kari ba kejap ru ba kuwi kejap ru jongi ka saram si kadai ya ka kam len lade ke jong Tirot sing kisipai jong kisim kibale teli kibale wan lang ha ka tu go por ban pen daw ban pen ngiu ya ka jep bru no trap ni kispa pra pun riu teli kisnem kelalek hari mengi ngimpat kelet mengi ngimpat semlakan ramdin ya ka banang ya khun ya ka ba nang ya yale namta baniada ban pen pensa ya kari bat ka jep bru hi hoi parari habang ipai sa history jong ni uru krau kawai ka ba pen pangnut ya ngikum ka jep bru kalong makan bau Tirot sing bat kiwi spai kitang yakun kitang yale ladon kinong set kelai Tirot sing ladon kitu kisipai kibah tam ye tu kisasau hakalenti ya be yo de viskot ladon ru kisim kibah set kala da kabaya tu hai uni usim jongi usa bat ke sarkar pareng kalakem ya bat ulah khat no ajing bendi ngapet haman gijing akun haman gijing ele haman kikam bangile hakajep ngujungi tang bun ba kini giru chet kala bagi don hakajep ngujungi kisamla ki rung haki bendi kiru ele ki akun ki biak phongrai ki bayriti tang bakiyo si ana arana nak poi nak bari ki keloi banthe umpeja ye gijing ele ki keloi banthe umpeja ya kajing kun tak mentah baniada ya hari ba kajing ngujung kidon ki MLA kidon ki parti ki basno bahana baladon kita khar ha ar lai teli konsumsi mlong chu watang ban keren baniada ya kari si kidon kan ba upaj ba jong karilum khasi jong ka jelah hibarakwi ngidang ya shemjing ngidang ya kuslai kubno ba pendak ya kalong long sem kanu ka ban siu bailat kanu ka ban hit ya kejing pendap so bitar banyo ban mikot kubor bagi ta ki minister la suba ya ki bagi ya bamsap bagi don bentah ki sispa san pos pa andro pokro ubriu ha kejing jong ka pandemik lahap ana pandram matang pendap ya kabam kadi kita ki nong yalam ki jongi ki long tek dum ki sipai be bat ki batam itu sasau bat ki bayatu ya ka jakasa jong terus Maso manong bu uno
khot jong ka jap riu hniu trep ubadang big pisa ubadang bamsap na ia ka pisa ka jong pajba ulong tik kung gitu kibru ke belah syet kala yo terusing ka kubor ka basai ka bang nakaliang kaseng ni kwa ban ong long ba kaseng kanom pendem tedong kaseng kanom snap jar ya kini kirukai ke bayale kamkai bat ke jinga kun bat ke jinga le jong habi kum kaseng idon syubun ki jinga kun ki jinga angnut ya kabar penulong KLP uput usam ka jing be no itu ki khar na te no po motor ka jing dawa ya ka sti ka bakham khlan lengba ta ka sik chedul ka jing angnut jong ka jap ru jongi ban penrung ya katin jong khasi jongi ha garnit ka ba pra ka dik jing angnut ki bangi kum ka jap ru nila tharang nila kwa la slab slab ngai scam kalau dah ka mensim ya kun jong terot sing karung ka donut ka jonga ka jong pi karung haki riu sat an karung haki nong thawan karung haki breu ke badan sarkar karung hau pat ba jong ka jap ru nyotrep ngam arten em bangi ngin salak bat penurlong ya kini gi jinga kun ya kini gi jinga le Syiem Jong Tirot sing uriu yale nong shunala kari ube serta not umod ha long shon kipa panwan yala jing thu jong ki amla yo ma jong u man yo kenti sha shi tom ya la kari tirot sing Syiem Jong